khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie doh ha ki thaiñ Mylliem Block ha ka 8 tarik u Nailar 2022 ki la ai rong ai rup ïa ki dukan bad shna pynbha. Hadien ba ka la wan ka jingbthah na ki bor bahalor jong ka jingkhuid jingsuba ha ka bam ka dih. Kumta mynta ka sngi ka 8 tarik bad ha ka 9 tarik kin khang ïa ki dukan bad bteng pat ynda la dep ban pynbit pynbiang ïa kitei ki jingbthah. Haba ïakren bad ki katto katne ki nongdie doh ha Umlyngka, Upper Shillong, ki la ong ba ka jingbthah sha ki ka long ban lait ktah ïa ki nongthied ïa ka doh da kaba ker da ka ïit. Bad ki dei ban ker ruh da ka ïit ïong, khnang ba ki nongshangkai na kiwei pat ki jaka ki bym dei ki jaitbynriew kiba bam doh kin ym ïohi. Jong ngi ngi nang wan ka order nang man kane nang ïoh ban ïa i Assistant Commissioner of Food nang khot ïa ngi ban ïa kane ka Mylliem Block baroh kawei nang khot ai jingïalang hangtei hapoh block. Kane ha block jong ngi kaba don hapoh Sanmer. Te ki la pynmih ba ngin ïaid rau kan mynta ka ar sngi ka trek bad ka trek ka sngi tok ka sngi ka ar. Mynta ba lashai ka namar dang ïaid rau te da plie ruh ka doh ka bha ka. Bai bad ba pyndap mynta lashai ka la rkhia te lai sngi te ka la rkhia. Em i la wan i wan khot sha ïa ngi ban ïa kren ban leh ban ai rong ban ai rup. Te da nangta i ong sa wan tip in wan mynta ne lashai in tip sa ïa. Ban dei ban ngi sha thaiñ ngi te ka rong te kumjuh hi kumba leh sha ïew ka rong doh sniang rong lieh ka doh masi rong saw range kumne hi kumjuh hi. Ngi shane la batai hi tu sngi halor ka ïit namar ba ngi shane ka dei hapoh surok te i ong ban ai da i ïit shiteng khnang ba ka pumpum kan ym ïoh ban rung. Te haba ïadei bad sha ïew bad tip ba ym leh ïit ïa sha ïew ba sha ïew bad ka dei tang ka lynti ïaid kjat kam dei ka lynti ïaid kali. Te ka daw long ka pumpum kam don da ïew. Te ym don kam leh ïit te ngi shane bad ka dei lynti ïaid kali. Baroh ini ba don ki dukan ba don ha khmat surok baroh hap ïit. Na ka liang jong ngi te ka bha palat, nga sngew lei ka bha palat namar ba lada ka khuid ka dukan, lada khuid ka suba ka dukan, long ki nongbam nongthied doh nongthied ei ruh long ki sngewkhuid. Ba dei khamtam ngi lei ki ïew shnong ba long ki sngewkhuid ki briew ba ki thied. Ki snem ba la dep te pat don de ba wan ong ba na ka liang jong ka ei ruh don ne ba ong ban pynkhuid. Te hynrei ngi pat nong sngewdukan te ngi ïa pynkhuid ngi wat ka rong ruh ngi ïa ngi. Hynrei re tang ma ngi hynrei baroh hi ngi ïa ñiah hi ka rong ne. Ma tang mynta ka sien mynta ba ngi order naduh ba sha don ba ai PIL hapoh court ngi ïa ura sha ngi. Te long ba kine ki dukan highway baroh ki hap dei dei hap leh khuid long hap kah ïit bad tam ka ïit kah long sngewthuh ïoh ba ka ïit ruh hap ai ïit ïong. Tang ta hi. Shane i pha leh kumta i ong ha da ka ïit ïong ym dei da 100% i ong 50%. Nang ba ki kiwei ba bam doh. La long ba ngi hap burom ïa kiwei ki jaitbynriew ki bam bam doh. Long hap burom man ka liang ta hi. Na ka liang jong ngi te long ka bha shibun eh namar ba ka long ka jingkhuid. Ha ker ka ïit lait ban ktah ki briew, lait ki skaiñ, lait ki pumpum. Te tang kawei ki ong ban tah ka ïit ïong khmat. Te katkum jingchiang ngim sngew ïahap. Tang ba lada ki sia, lada na ki sia ba ki ong ban tah te rai ïahap ban tah. Kano percent ne ka ïit ïong? Ka ïit ïong namar balei? Kane ka jingdie jingdie em ka long shu mo. Ban peit ki briew ka itynnad ka ibang teng teng ki ïaid lynti ki kum peit ki thied ka doh. Ynda la kah noh da kaba ïong ban ithuh shuh ka doh. Ka long kumta. Ong ka biang palat hi kum ban ong ban ker ki jarnar ban ai rong ban ai khuid ban ai mo ni ka biang hi. Ta kata ba ïit ïong. Ïit ïong ka long long i shu pynsngew mo request. Ynda ka lah ban tah ruh ngi hap tah nang ngi da ki shah ban ai tah ngi ba ban ai tah. Namar ba i briew ruh. Phi la kylli balei ki phah ai da ka rong ïong? Kaei ka daw? Ai rong ïong hana ba ngi dei ki dukan kiba don halor surok. Te katkum jingong ma i tu sngi shatei te ong ba ki wan ki tourist kiba nabar ki wan kai shane. Ki teng ki dei ki dkhar ki bym bym doh. Da wan shane ki ïohi ka doh sniang, ki ïohi ka doh masi. Te na kut ki batai kumta hana ban kah na ban ïoh.